Shubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden Barem ke KSU ba polling do ubediru UMDC ke Jaya constituency habakran hagani kesengikan mau buram ya uklawat kari ukyang nang ba ulaong bakajat menriu jongi kadon ni kiriu perkhat kum ususu tham ubalai post nem shwa ka jingkran jong John F Kennedy ki kentian jong kilami ha ka poitri ka baula tho ula benrap da ka baong ngide ki khun jong ka domet lada phia kran ya ka nu ka an ka jingsha thambor ka poibet Syaka jingya da jongi yakani ka domet ha ka bang yeng ngin ya kun ngin ya da bat nang to ngi ayu sai beteng bakiru kin ya yeng kin ya yada bangin du ya ka jinglong kan rat hala ka domet shu ba pol lo ong ukyang nang ba ulong kum manga mapi ngim shem wan na ki yeng patsha ni ki dulan ki paki ulong riu madan ha ka ba ubleu la besap ya ki jinglong jong unong yalam satang shisngi banjam shu usnam thamai hatu kamla demo kapor ban pen thamai ka rukam perkhat ka jongi ngim kwa shu ban sha phasi hangni ngiyeng hakmat umat jong ukyang nang ba udei tang uwei ubriu ba sha phasi henrei menta ka long ba utlai phasi u ap yu rendang jong ka wei ka jat ben riu ladangi bakla lenti utau telai unang sing et unang khnyat bat khat do nginam la ban ring men siam shu Samla os menel lapan kan mau ulong kom mga mapi ngim simwan naki yeng patsha ngim simwan naki dulan ki paki ulalong uriu madan hau ba ublei ula siap ya ki jinglong ki qualities jong undong yalam bat habang ikran ya ki briu ki bakrau jong ni gajai ben riu ngakwa ban pen kan mau hang ni ba ki ladon na ki riu krau ki bami na ki yeng sim ban i ya ka yeng sim ban ya da ya ka dauman tirot sing ki ladon ki bami na ki yeng trap ban ya da ya ka ni ka dauman kum kyang nang ba kiladon kiba mshimra white ra sti ande kira yau kulam kum ususo tham kum ba desman karmo plang ter kiwei kiba de kilara da ki kulam banyada bat scam ya kajat bendri kabamut nadu kiriu badan hadu kisim hadu kiriu pekat ngide ban combine lang banyo ban ai bor ai mensim pen klan pen scam ya kajinglong kenrat kejongi halo kani kedonga kai kabay per hakani kajuk kabamenta kalong bangi barok kibeksat Laipo waste nem menshwa ngalarung haka KSU bat hadu mentah kiba mi kiba tur syahmat kidai naki yeng kiba duna kayo kokot kiyeng kiba haban yakun banyak sat kiyeng kiba la banong kimdai kikun binong kikun bishon rei kiba kakamay kakaji kalong kapatlot henday kiyak hun kiyada kiyap nakabendar ni kacak henry kay kabang asyat jimut hangni kalong ba banlet bat bantaw yiki an yiki kanun yiki policy apreng jongi ba lada haki spas nem ki balalaj ki brio ki bashong ha ka cats im kum uptirot sing kila banmi na ki yeng sim ban i ya ka cat ban yakun na ka benta upai lang lada ki brio ki belong riu madan kumukyang dang ba kira
ban peni ya ki jinglong nong yelam kat ban sya hasi nak benta ban yada ya kini gedomet balai kata kamla ban long kumju hakani kapaten gejong kam tam kibrio kebami syapang syakmat ban ong ba nikwa ban mikmat nikwa ban yalam ya gejaj benriu train ya lada shwa ban tip ningkong shwa ya gejaj benriu tip ya ke history jongka tip saya ya ke constitution pulia ya ke constitution pulia ya ki an pulia ya ki manual pulia ya ki notification hangtaken pinsalong ki balabet ban mikmat yo pai lang jongga jagin akran yang ni dah kajing sokya idon satang shisi bangin jam syaka snem gaba temai atau kamla daimo kepual bangin pentemai ya ka rukam perkhat ka jongi balada nyim kwa syu ban sya phasi hang ni kyang nang ba ngiang hakmat umat jong udai tang uwe ubreu ba sya phasi Andai minta kalong utelai pasi uap ya urendang jongkawai gejat benriu. Ladang ibakla lenti. Utelai unang sengit unang kenyon bat kaduk minum la ring yun sim syo.